Ki ong, oh, une u dei Khristan, une kane ka dei Khristan. Ha kata ka kyrteng jong ki Khristan ki wad ïa ki jingmyntoi sha lyndet. Ki wad bun ki jingmyntoi. Hynrei kim wad ïa ka jingmyntoi kaba kongsan tam, ka long ka jingim mynsiem. Ka jingim mynsiem jong ki pat ka la blad palat, ka la pud shisha. Bad ki sngewthuh hi ïa lade. Ka jingim ba ki im kam ïadei dur ei ei bad u Jisu. Kam ïadei dur ei ei bad ka jingim Khristan. Hynrei ki shu pynbna habar ki long ki briew ba hok. Ki pyni habar ki long kiba hok. Hapoh pat ki don ka jinglong arsap, ka jinglong basniew. Don bun ki briew, wat ha ka kyrteng ka niam ki pynïap ïa kiwei. Hapoh jong ki, ki dap da ki jingsniew suda. Ha kane ka juk kaba mynta, bun ki Khristan ki ïasyriem bad kane ka jinglong kaba u Jisu kdew ha ki Pharisi bad ki stad aiñ. Ki long shisha ki jingtep ba la ai pushara. Bad u Jisu u dang ïai bteng ban ong, phi long ki briew, phi long ki khun jong ki pa tymmen kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa. Kane ka long kawei pat ka jingkynnoh kaba u Jisu buh ha khmat jong ki. Bad nangta u Jisu u ong, balei u Jisu u ong kumne, namar ki ïasylla pyrshah ïa u Jisu. Ki la thmu ban pynïap ïa u Jisu. Nangta ki teh ïa ki mot na ka bynta ki rikhuid. Ki pyndon burom, ne ki kyntiew burom ïa ki rikhuid, hynrei sha lyndet ki don kane ka jingsniew, lada ïoh lad ban pynïap ïa u Jisu. Kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa, ki ap tap ban pynïap ïa u nongpynim, u Messiah. Kane ka long ka jingma kaba shyrkhei, kaba kine ki Pharisi, ki stad aiñ ki la im. Bun na pdeng jong ngi ruh, ngi long kiba pynïap ïa u Jisu. Ym tang nongïathuhlypa. Ym tang ïa ka sur jong U Blei. Ym tang ïa ka sur ba la kren ha ngi. Hynrei bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki im da kaba pynïap ïa u Jisu. Da kaba pynïap ïa ka jingïatipblem jong ki. Kim don jingïatipblem ei ei. Na ka bynta ka kaspah ki buh shiliang u Jisu. Na ka bynta ka burom ki buh shiliang u Jisu. Nangta ki wan pdiang biang u Jisu. Kane ka dei ka jinglong jong bun ki briew. Wat ïa ki nongïalam. Wat ha khmat ki nongïalam ruh ngi lah ban ïohi kum kane ka jinglong. Ha khmat ki leh bun ki kam. Sha lyndet pat ki long kiba pynïap u Jisu. Don bun ki long kmie long kpa, bun ki khun samla, wat ma ngi ki riewniam. Lehse ngi long kiba im ha kane ka dur ha ka jingim jong ngi. Naduh ki nongïalam, u Jisu kynnoh ïa ki nongïalam. U Jisu la kdew ïa ki jingbakla jong ki nongïalam.